Giêsu lòng khuôn play ya la điều xem cả jing long rao wan long biu shane shasla perthei ban shakriya ki bayai don kam Giêsu bas ngore pajem noi pen long yang kun ka do no chong ni to thao hang aga do noi ka ba khoi able ba to bo ha na ka men sil ka ba te mai ba ka ba yai ne bang ju ko Halor ding pna jing pangkat no mesha jing sempat yami kat no kipang kadonot pas moret na pet yaki ko pato mab yaki kentep Jisu bas moret pajino penlayang akong kado no jong batu buha ngakam sim kabatim bye bye kabayane bam juko Giêsu bas ngore